Iawbor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya AIDS Control Society kala pendapat ba bakan penlong ya jing rakhe ya ka World AIDS Day hak shitarik no pra Hajar pusan dak ba penlong ki babun ki program beringkat ka bait rally ka MACS ka khot ka wer ki pat ba bagin shimbenta hak ni jing rakhe ban yarap ban kershan ban ai men sim ya ki tu ki belangat huniu khnyang jingpang ban la ban wanra ya ka jingpen kala hak yeng ki sam ka imlang ka salang ban hak Jylla baro ka wei ka Dr. KL Iawbor Project Director MACS, habakran shikilat patay kubor ha Shillong Press Club. Kalaong baka jingdon kibapang HIV AIDS ha Jylla kala nangjur, bat kibla syak tak bha kidai kibla khamsan. Kalaong baka East Khasa Hills kadika district kiba jur bha kiba yo ikan ka jingpang ha kiba khamrang ba, bat kumjuru ha East Giant Hills bat West Giant Hills. Kalaong bah haduk menta kiba yo ek jingpang HIV kibla pendrung kerteng kidon palat eka shpo Hajar Ngut. Kala thuru baki Shynrang kibla yo ikan ka jingpang HIV kidon san Hajar lai spa lai Ngut bat ki Kynthei kidon san Hajar lai phulai Ngut nang ta ki khna ki bayo e khani jingpang ha ki Shynrang kidon ar spa sau Ngut bat ki khna Kynthei kidon ar spa handru phulai Ngut Kampanya akamenta kani jing rakhi jeni ya kani Walls 8 day kabanlong ha bashitri jong December 2008 tiga team jong kani ka Walls 8 day mentausen kadai overcome disruption transforming the AIDS response kadi kapat yanga bagi phi iwei ba ngin yeshim mentalang ha ka ba ngin kulan ba ngin pentikna ba ngin yarap ngin kershan ngin aimensin kamtam ya itu kibliu kibla syaban hauni punyang jengpang ubasirkai kanang bangila kan perkela nang bangila panwa ibilat kilenti bagian yarap lagi berkhatam bagi manra yang jengkela ha ka haki isem joni ha ka imlang salang joni ha ki district joni bat khatam ha ka Jylla joni ke Jylla Meghalaya nang bangila manwanra ya ka bangi ong ka HIV free by 2030. Thank you. Hoi kini kadai habro koi ke perthai rakhe ye kadai gasni. Dan kum kijat program itu try. Ki program kita ki formal program haga ni gasni shitari December I chief guest ni konsam juni kan ki program inde chief minister I conduct ke sama but I health minister ro but kumjo boro kai ki MLA jong ni ke East Hills nang ta ki directors jong ka health nang ta sa ki participants ki nursing school ki nursing students nang ta ki paramedical students nang ta ki itu ki people living with HIV nang ta bat ki rang basnong ru bat ki MLA jong ka East Hills pro howe Kalau habis dia awareness program ini cepat kum jadi. Program jom ki paiba kahakani kumandang la de formal program ngindam ki jingkran ngindam ki jingwan bat ki jingsha jom ki participants kandon rubani ka bike rally ka ba daga jingle ka bike rally kan pen sapriang kan pen shy ki prius pang ka jing kongsam jom ni unan jing pang ka bangi hapani simkia iwe pai ro Hakabai dia bukan di Jepang po Jylla jongi kalau kumu mentah habai ini dua fix nama ada. Ka Jepang ha ka ni por kala nang kiu kat panang mi isni kala nang kiu. Manu ni kita bakal sakta. Age group. Ki age group ki dai ki adult ka prevalence rate ka dai 0.43%. Gender. Ki gender more or less same. Jam kaju ki female ka jeng boy jam ne ka prevalence ka badan ki female ka pan I ba uni punya jeng pang uladan ka general population ndai tang ki high risk group ka bi am mo uladan ka general population Ka haka Jylla ka jongi ke iki cakap apa sakta hari di Jepang. haka Jylla ka jongi lada ni pet ya ka ni ka adult mo ya ki bala amba kamun ka East Hills ka de way kapa long kala ang jor sote ke Jante East Jante Hills ka West Jante Hills ro
Tagilai district dari belakang cakap ha. Kubakan Ngut barok pilaban iyo jiken tharai bayak ni Jepang. Hado menta kita register kira along more than 10,000. Kaya common mode of transmission kaba ini basyakta. Ka commonest mode of transmission kada heterosexual, but ka most common kada ka rampant casual sexual activity, unprotected sex activity. The youths are the target group because they are in active reproductive life, like 25 to like adult 15 to 49. Satu pula ayok ni ka pan target sisiama ni kibri wan ay ta ka jingarap kanta ni kibri dan ka race dan ni ki high risk population. So again and again we are having this awareness program. So we try to create awareness wherever we have the chance. In any big event, we try to keep a stall. We try to keep the STC van. We try to distribute this IEC material so that people they are aware, and if they come to the stall, we brief them about the right information regarding the HIV infection, the testing, the counseling, the treatment. The most important thing, they are adherent to treatment, because those even if they are suffering from that virus, if they are adherent to treatment, they can lead a normal life like you and me. They can have a productive life also. Department kan mungkin dia ni ka cabinet memorandum tu pula ay ka status jong ka dia. Status ngamla kan ay namangila nakaleng ka office joni la submit kay ka kikwa maginaan nilaan di kasong mapapawagan. Kay pila ban supaya tangi ka campaign objective jong kani ka memorandum ka pila submit. Kami objective joni hantu kadai ka banikong kadai ka jini bon joni ki case ki bamata ni ba ka bangidon kam baga government ro ka hapakship kia kanang bada ka jini training bat ka central government bat ka state government ngenang kamla ban improve ya ka service ngenang la ban bo shibon kito ki kumki ART center yang mata ya po state me kaya yang don taksan tali tiki dan pada kumba at nyaw tali kito bangi ong kiling ART ki bagi beriu gila ban sulation dawai ngila ban bo shibay ki jaka kum ki PSC CAC kanang begitu ki beriu basdom don penyang jengdang kan kam kloy ki ban yo jeng arab kim dan kam ban wan social long kim dan kam ban perut na lete tapong kita ki Kiba ni kwa ngila tho aga taka memorandum. Nalkanika statistics from 10,000. What is the breakup of male female and the age youth and then Okay, the youth are not we cannot break up. We can break up only the male and female. The male is 5,308 and the female is 5,033. DG 4. and the 500 children, no? Yes, children male 244 and female 263. When we say children, we mean under 18. Yes. And the youngest sufferer, can you tell us? The age. Kani kajempang ka babon kadai nga kini ki ongat ki ka age kadai 18 to 49. Kada adult mo. Kibayok jing koy kawan ba ong koy tura king koy tang bangiyo ito ka viral suppression bangiyo. Aba kini dawai tikna dagmo kiti virus ki virus kitna be karo simter chigim. Tang bolong ni kiyo ito ka virus suppression ha ba wat lang kita ni uto kanya jing pang nrei kimla ang pesapyan si kiway pa. Yung kabiyo biang tumala tinja. Ba kayo ito ka virus suppression kimla ang pesapyan si kiway pa. Tapi new method kena sini cepat. Kalau perlu lah sih cepat.
Ngila awan penduna de tam kajing ya kikle jongki jonga jongki paipa hi berongan bagin man syakma bagin tes ilade bagin tip ya status nanta bagin di dawai tikna kindi lantar dawai bero si lantar jingim kana bagin yo ya kata ka viral suppression